ha kabaya day bat kajing shimjat nakakamiya nga haban wan biang mentaha kani ke episode kawasaw na ba bun kibalapet ya ki videos jo nga ay buram ya kita baro ba bun hikim shimpat layo i ya kata ke episode jo nga kabala sedang nadu ba ningkong kaba nga batay syapang kajing ay jad kakami kaday kabaysan ngayaywan hang ne na marbang ngalayo ibun kijing kentho bat nga smuburam kerpang ya kita kiba kentho kiba persya yang nga marba ngan kampen syai bat nga ay kublay ru ya kita kiba ya ay kijing kersyan ru dihendray kabang ngayaywan ta hakani rensan nakapor kalong bebangan da ay sisya kata ka jingno senyang jonga kabahun kabanatu kemensiam haba nakakwa kan ay sisya kata ka jingno senyang ya kajag kumbuyo jonga naba ngatay kalong kumi kaba ngaladay bangan syangtad ngalahe kikun kikti ngaladep ka kamram ni kikun dekladay sa kamram jonga kabangan ay kajing syakri saya ka imlang saalang dikaday halor kata kamat kaba ki paralok ki bumshim layo kem ya kani ka jingkran jonga hak waya day bat ka jing ay jad na kakami jing shim jad na kakami kalong ba nakwa ban kran ba ka jing ay jad kakami yakikun ka ay baro katakasan kadang nadu bakalakha yakikun ka ay kasap ban kran kaay kasap ban puli ban pray bat kaay kasap hadu ban perhat bat kajing tiklam kata kajing tiklam kakami ka kaay yakikun kaday kata ka bakikun kiyo ya kajing tiklam na kakami kisatip ya ka ban ay kano senyang da kajing ya tiklam para beriu bat hadu e baro ka imlang salang wat hadu ikibri bawan nadu kelang patay di nila banno senyang sibun hakajing im kajongan dia nakwa bangan pensyai hakani ka episode kabasaw ba kani kajing wa pensyai jonga hangni kalong ba ki comments ki bala ai ki don ki bala karan ben ki bala karan tomat ki bum shim la nyaw briu ki bum shim la buram yang ni kilong kumi ki bala ai kanang kapor nakabanta jong pi ki samla ngadadan hadu kanu kata kadingket kali nakabanta jong pi ki samla babaro ki bala phone yang aku mbah riu hajar nyu hajar pra hajar ki bala syuut yang ki ong tos ekong yarap lem ki ai phila ban yarap yang ngawan na kayang badung ngamdan ai email yang emsim ai kalok jongaru kalabe kamu daki hajar dai ba matang tang ki phau ki spa dikaday halor kata kajing jong pi ki khun samla shenrang ba ngada wan khanang hang ni ngada ai kapon nakabanta jong pi iwei pe iwei kibaya kendu ya kita kijing di kabangan pensyai hang ni kaday ba ki khun samla jong ni ngakarpat ba phin ya skor ya kita ki episode jonga ki beladep ki bangala batay bin pa bin balay la ai jaj syaka kami baling shimjat na kakami kalong ba kakami ka ay ya kabayseng ba baro ki hun shenrang ki bawan na kanu kayeng kilayo ya kaseng kadang na kakami bat haba kilayo ya kaseng kadang kindale chayeng ki briu kim leben ki briu ru ki kani yu nu rong ba bawan na kayeng kasem kabaket baba yala kakur kia kini nu rong ba ubah kitip ba ubawan na kayang kasem kaba kida ay kaseng kadang kaba biang hadu kakam kajang kaba ubalakit syua ya kakur un sakit ya kikun kikti dikaday kata kabang ako abangan yaiban hang ni ba yok snow bakikun sendang jongi ki ong ngamdan kam namar ba kila ehe akiparati kadukalum kawa jo imay jonga mentakil asim kipara namar bakil ahe kipara mentakil asim tino kipara ti nga habliwat no lakakam dikata kalong kababakala nyamar lada
ma phi ki khun chenrang phia I ano ya ka tu ka kam jong ka kami ka kam jong ki men ki para ti ki shulur ki brio ki banabar ki shulur no ki tu ki brio banabar ki non long try ki non kini ano ya ka bor jong phi ki rang ba de kata ka bang sedang suana ka yang kasam la jong bat ngasngu ba ka kam ram jonga bana ka jing sedang ka jonga bat na ka jing sedang jongi shimet we la dang shim pun kata ka dang shim pun kata ka jing kip kli ba ka jing sedang ka te na man la ka dang tai ba ka jing ai jong ka kemi ya ki khun ken thai ki khun chen rang kam shim ai na ka banta ubriu shisngi udai uta ukha uman uban wan ha yang kasam ka jongi udai ubalakit ya ka kur ka jat la jong kamut ba uyo ya ka kadan ukuni unda wan ha ka yang kasam ka de ka jong wei pa udai ba ubak syuburam ke syuburam namar ba udai upa uban ai kalong renyeng ne ubala ai kalong renyeng ki khun ki kiti Henry kim kami lenti ay upa ba unon ra ta kaspa ka pau jong kun senrang ka ka jong kakur ba upendap ukit uba ya la kakur bat ula biang la penbit penbiang ya la kakur onda ula le che yang ki khun pan onda ula kamai pan ha ka po bola le chong kha kala dei sa benta jong ki khun pan ka ba ukamai ha ka yang ki khun pat kala dei ka jong ki khun de la no ka tu bai seng bai dang jong ka kami kaba uwan na katu ka yeng kaba ka kami ka ai ka jing nang jing start ka ai ka kam ka jam kamut katu ka de kaba ka let sya kakur di hang ni ngadon ban ong ba baro kita ki kun senrang kin shimmat preng ya kani ba what you no ya ka seng kadang jom ka kami ya ka kam ka jam ka de na ka yang kur ba phinyai long ta kunyi wa khlan bor ya ki kur ya ki persa bat ba pinte lakam ya laki kur ki jaj la jong bat ba ki briu ki banabar ki ban chong kharu ken nut ban tuklar ya ka tu ka mati kanong kenti jong ki kemi ki pa jong phi bat phin long to kini badan bor ya ka yeng kasem jong baro iwei ha ka ne ka bri nyau trap ha ka ba ka jaj ben riu jongi ka ba na du ki long shua man shua jongi kila ai ka ta ka jing hikai ka ba ki dei kita ki long shua man shua jongi ki bala pen yo yangi kat ka ne ka ri hasi da dei kita ki long shua jongi ki ba start da kim dei ki ba start ba syam hang kum nungi yo ka ne ka ri hasi bat kum nungi la ban ong ba ki long shua jongi ki long ki ba biet ki ai jaj saya ka kami ki shim jaj na ka kami lara ki dei kita ki long shua jongi ki ba biet kamut bakari hasi jongi ka ni ru ngin numdan bat kata ka jing ai bah kami ya kata ka seng kadang ki kun kanum dan kun kata ru di tang kata ko ka bakin yai sha skor bakin yai pensyong nong rim ya kata ka jing keren jonga ba lara kadang dan susu ka ba ngamla syu ban penbet ya phi ki kun samlaru to sakun yang balik si ngala ban ya keren ba phi mat ngala ban phat kini ki jing yathir ki bangin pen I bahang nu bang bakala ne namar ba ngaru ngapadiang na kucing hikai kanyam jonga ka bangadon hala kanyam tenrai ka bahikai yang ya ka tenrai ya ka thamei jonga ka bangawan na kanyam khasi kanyam tip briu tip play kanyam ka bakamai ya ka hok bat ngan keren ya kanu ka bang keren badai bat para briu ngatip ba ublei u asngu yang bangan keren ki ban syong khia na ka banta jong phi iwei tang kita ki kintien nakwa bangan ai khublei ya ka jing sha skwa jong phi baro ka pa video jong kublei shi